Kawai na ki kunhun jong ki khun samla ki bana kasnong kor hadam ribhoi distreng kabadang ha papo kamau hati constituency ki balas dang ban persang ban sengkam sengjam hi daladi kaban longkum kawai ni kilan ban la ban kersan hi daladi yaladi hakum kani kajuk kerdu kam kerdu jam kabamenta katei ka kunhun kabla tip kerteng kum ki samla bat ki kam ladi hakaba hakatei ka kunhun ladon hadu kumba sau phongut ki khun samla ki blaya snok tilang bat don ka wei ki jingmun ban sangkam sangjam lade kaba kilas dang ya kane daga banri shwar ki khun sniang bat omtang daga bari ya ki khun sniang henry ki donru ya ka jingthmu bat ka jingmun berbakin sedang ban le ru sada ki wei ki jaj kam ki bala ban ai ki lat ki lenti khnang ban nalor ki te ki sau phongut ki khon samla kindang la shushu ban ailat sai ki wei ru padde ki khon samla layarap ban kersan ban ai mensi mi ki te ki khon samla do ba Charles Marngar MDC ka mau hati constituency ka bola no senyang de ki khon senyang ba de ki tin sop ying harangkat bat katu kat ne ki lat jingiram kabana kaliang uteu nong mi khmat ula ai ke jingero ka bakrau ye kitei ki samla ki bala shim ye ka sinjam ka bakrau bar ka babha bar ka balong ru kom ka nuksa na ka benta ki weiru de ki khon samla ki baju ut kerdu kam kerdu jam te hakane ka por na kaliang jungi ki khon samla po jong kane ka sinong kor hadam ni ka ba menengkong ni ro ni dantang khendian ngut e hakajing perkhat jungi ski ngilai ya shong meeting kumto si perlok lane si para samla kumto te ngila rai kot ban kendu di MDC bedan borom jungi te hadin gini kendu ye i ila kloi ban rap yangi te hakane ka semro lengkol kot ngani thu ba ni da ka bormet lajong da ka jing ya thu jingmot kumba ni ai karteng ka samla berkam ladi kata pomot ni trei kum ka kam lajong haying lajong kum ta hingin trei hang neru nambaring sathu ba kani kalong kalat namta jingi bagi namdan lat su shawai lane ba kumban nono kam sarkar ngim jiyo lat lane ngim la don ki bala de pule fe kerdan ba fer kimla bani okam te don pat ki bamyo kalat ban lik pule ru andre habaki yo kum kane kalat kila ban yang halaki jong ki kijan hangne hasnong jongi hangne hakor hadam ide kinong rap te nadu kisni komisi poyas tenengkong hadik si teding ni rabat halaki jong ki ying kisam menteri ban kata halaki jong ki langkha kirisai te kum gasin sejan pat kilong ni simno kata kawe gasngi nam ta gasngi bangin tre hakane ka jaka ken te hadin kumba lai sngi sau sngi tre ngilala men pendap ya kane ka jaka ban sayo ban bu no ikini kisnyang ki jongi ken hakane ka por te naliang jongi kum ki khon samla jong kasnong kor hadam ngidap da gajing sukumem gajing sungu saisin ya MDC badon borom jingi iba don kata kamen sim isin lem na kamta jongi khon samla hakne hadong mawati iba ni ilong shisha ita ibriu iba kloi ban ai ya kata ka ke ba khendiap ka ba idon walada nakaliang sarkar kamla banerap henry mai dalade simet ila ai kalong gajing sarong na kamta jongi khon samla bang iyo kumine inong mikmat na kadong gajongi John hang ni mata kamit apadeng jong gajing dum namar bangi slam ban pendap go ke program ngiyo ban peli no ya kene ke project de jongki jena kaliang gajonga kum nong mikmat uberit nga ai gajing kerku kerdo ya kene ke perlok samla bau belai unang don kat bat ki ya gajing temu ko bahas jongki parok ban ikirmen scam bakane kandai ke kubor om tangi ki samla jong snong koradem nrei kan long ke kubor Sabarok ki samla jong ke konsumsi ba kane kejuk ke bangi ementa kade kejuk kurduk kam kurduk jam ke babarok ngi nomla banyo kam sarkar wat hadin bangla pendap i kejung pule dai kade ke por yang i bangin yang halaki jong ki kejat